Kini ketika season 2, jong ke story ukun temen sim ke kami, ke benta prapulai. Hadian beladeb bam ke switi, kalalet ban saj ikitiar. Ujak ula sim ikini kalat, ban mi syabar, ban kol ikalinda, ban keli, yaki projek ki barang don. Handrei haka minit ke bau ula peli ke cingkang, ula dap da ke cingkendet, bat ula sengau lengo, ula keli. Balai pi budien yang a. Kedai ke Queen Miller, ke barang yat saudong kata kacaka, kam sengulak medur yaladi kumnu kawan poi shani. Kalaang da kaba cai-cai, ngampoi perkhan ba pisa ang ni. Kata kam de ka kam chong pi, ujak kwa shu ban keren yaka. Kala pet yu bat kala keli, to ngan ong. Katuk kan thei, kabaron lang bat pi dang mentan. Kam tip ba pidan ye imei barius pa om day. Ujak ula snow salia yaka, ula ong. Kata kan dan benta ayu bat pi. Ka Queen kala pai kitien da kaba cai-cai. Haon kam de ka kam chonga, tang bangadon hang ni ban ai kaba pi pan. Kakwa ban siu keliang yu ban om don shu ke ke badangsa bat bakin la ban yalong nong shun biang balai phim sngu thu ngalada ban ong ye phi ba om dei manga ula nga ka Queen kalapet dom yu ujak ba yu thu yaka klara akti ban thap yu hanrei kumnu ujak unsha ba ka kan thei kan le yu kumta ubat yaka kti chong ka Queen pelat yanga kala perta phidei ubriu ubanga ikin cheng menta phi isi yanga namar ba phi ong banga ikin cheng balai phim ong yanga ha ka tu ko por banga pelat yem ye phi o menta phile ya thu ma kala pet yu ho oi dei manga jak phidon sha ei ha ka ta ko por le yo sngo ye ka sur jong ka switi ula kan de thread dada ka switi ke yo i kumnu un pen sha ya ka ula tap pen kloi de ka kti ya ka shentur jong ka Queen sngo ha ban ap shi phang rang kren phone haba ula phai u yo i ba ka Queen kala pet dom yu kansan klak sam di kitar sim nak kalabong chong ujak jak hatu phim lei layo sngo ye ka switi bakalawan shachan amp lei uni ubriu ubang karen phun ubabi chisha upen sngo dom yanga ki khmat ka Queen ka pet da ka jing bitar to kata tangba wat dom ba i pen chai yaladi kala de bansaj ye kitiar hanrei ka sngo lengo namarba kam yo i bu undan ha ka kamera ka sngo kunja ayu ujak ula sngo cai-cai ke men sim ki khmat chong ka Queen ka pet yu nang ta kala daj na ka kti ka ba utap na ka sentur chong ka ula kan thi ba upang upen yaladi namar tang shulen nyar layo sngo ka switi bat kita kiwi pat kibriu ki basa ha ka dong ka pang shisha ula ong haladi ka riu klem akor ula ong bat ula plat yaka ula pet yaka kti kidak peniat kila pau ha ka kti chong ujak pet wat nam wat shu yanga ula ong ka Queen klasyong perkhat marwei shipang hadian ketukani por kata kacing dom hapok kamen siam chongka kala cha no nang ta kala lech ka kali hapok ka kali kala pet sya kata ka kamera ka basa ujak tat hadu baka phone chongka kala ring bat kani kala pen kendet yaka na kata kacing perkhat kala shim bat kala kren sngu bahaban bu yakitu ar phauteli ki yeng tang ba yarap yanga ban watching tip kanu ka poidor kani ka wei ka chaka ka Queen kala pet ya kata ka residential area ha ka ba ujak usa bat ka idea kala wan ha ka jingmut chongka hadian baladep kren ka Queen kala bu i ka phone kala beteng ban shu pet sa na chngai da ka jinglengo ha kata ka por ujak udang tan ya ka perda bat ulaya i ka Queen ka ba syong hapo kali boro arngot ki shu pet paramaki katu ka priu ka persyang ban le ayutep ujak uklam pen le jingmut ai ya ka ulatan ya ka perda ulale push up bat sit up shispa sin nang ta ulale bansum hadian baladep kam ulathia no dang step hangap hakasngi babut ka switi kalapan kre chingbam na ka benta bandi sha pat hadian bekila de bam ka switi kalami nala yeng banwat chingtrei ujak uklam pensenge eka namar ba utep ba ka switi kanam sngap yu ulale cha plaza pan ya kendu ya kalinda pilatip ni ba ka chinglong trai ya ka company chong ime switi lade ban transfer kelas ngau lengo hooj ula ko ngu ula perkhat na ka benta chong ka switi ban trei no da ka wei pat ka kam kalinda kala syong hadien pa kala de ban skap ya ka ching ai ching mot chong u kala wat ching tep bat kala ong ha ka ching shisha ki dan shibun ki business ban kamai pisa hooj da ka ching la ime switi kalang ka basuk na ka benta chong ka ban job tang ba ka don kam shibun ka pisa kam long ka ching shipang ka pisa ula ong kwa shu ye ka switi ban trei hakikam pakhia ulat hu ban shna da ki project ha ka bakan la ban trei direct leng bakata
om dan kam shu ya ka switi bandang lejwa cing trei kalinda kala ai cing mun balai ngimpli ya ka restoran na ka benta ime switi ngin invest million badru in yarab ban pen kerpang ha ka bayadai ban kicing pam ki ba special ngila aru ban pen trekam ya ka idea chung ka jeni kani te ka idea ka ba best shisha ladang ngipli ya ka restoran na ka benta chung ka switi bad ban ai ru ya ka kontrak haka tikna kandap da ka cing lengo bad da ka cing kemen ujak ula phu samarki da ka cing kemen bad ula rai ban le kumta hanrai klem don shu kidukan kibadang laj haka plaza hadin bo ula de ban kli bnia na kalinda kalala ban wa cing tep ya kedukan ka badang laj haka plaza ka badan haka chaka ka babiang bha ban kring ya ki customer ka buy transfer kan poi kumba praspa $1,000 kamut baka investment na ka benta ban le ya kata ka business kan poi dor hadu kumbalai $1 million Henry ha kata ka klip mat ladan bawan rung ujak uklam itu yaki tang ba udret uyadon rengkat lang bat ketu keningut kibriu kidai kita kibriu kibala airam ya ka pisa syaka switi udret ulaang hey kawan hang ni rengkat bat ki perlok chunga ban sign ya ka kontrak ngakwaru ban transfer no ya ka training company syaki ujak uladap da ka cingsngau lengo dai pen banda kini kibriu kibala shimti ya ka company chong ka switi tang ba balai pat menta kila kwa ban transfer no kelinda kala pet yu ujak ubadang buon cingmut cing perkhan kala itu sop yu baki dei kita kibriu kibacu ai keliang syaki wepan hadien bakala deban ong ujak ula snuthu tang ba kumnu ka switi haba kapan keliang tang nyeu spa $1,000 naki balai pat don kam bandi no yu ka company kala don baik ke cingle butu bat arsap shalendat namar ba kibacu airam kidon shibun kirukom ban riam bat ban pengat iki customer ha kata karam kaba omla shu ban siu hatu ka switi kala syak syukur hakini kibriu tang ba kala dai ban pentep syaki pulet kumnu ka shu ai ya ka ai ka bakipan ha kaba om sngo ya hap satya phipet ya ka ai pat udrat ulong utep bo ujak udai ubriu chong ka switi kibriu chong u kila de ban sentian bat pej bania ya ka ya ke yang chong u la slam bha antat ya ka rukom kren chong phi kalinda kala dom bha antat phi de ben phet pen kloi nang ni ulong kumnu ubriu ubatlat bat ubom don ya ka ikhtiar kum ujak wan le ayu hang ni ujak upej u kalinda kala pen kloi ban pasiau leng ba ka ta ka walkie talkie chongka syaki security card ban wan henry ujak ula pen sange ya ka om don kam ban syo ikibriu hapo ka plaza ujak unsale ya ka badan kam haka chaka ka balong kenca haka ba om don bayo i kini kibriu kidai hok ban yo ya ka chingpen sitom namar ki kren ben ya ka kerteng chong imei chong u bat kum churu da ka bathok ya ka switi bat ban kini no ya ka company chongka kalinda kalaong om patlong ban le menta ka sngi om patlong ula khluj bha ladap him le no menta hi ngan pen pra leng khot leng khai lut ya ka ni ka chaka shibun kita kibriu chong udrat kila ya perta da ka sur ban pen pra ula de ban wat briu ban IT bat ban transfer no ya ka company chong ka switi shiki weipat haka dor lai spa $1,000 ujak ula pej ya kalinda bat kelas nguthu yu kala kali haka dor katnu philade ya ka company lai spa $1,000 udrat ula chubab ujak ula khluj bha ka switi kala penlut kumba $1 million haka di ka company kumnu udi haka dor ka batan kalinda kala ong to ngan aya phi lai spa $1,000 bat ngin shimbiang ya ka company sngubha ai ka ka chong phi ban shimbiang hatu phi perkhan ba phila man le ya kata ka basuk udrat la kren ba he haba ula perkhat arsin lai spa $1,000 kadai ka barang duna ai yanga san spa $1,000 phi kalinda kelas ngu khruj bha henry ujak ula ong ya ka da ka ba chai ai ba yu udrat hakata kapor ular khi arsap ayanga phi perkhat ba phi dei uai ujak ula pe sekendong kelinda kala ong biang bat kala kli yakaka chong u udrat uladap da kaching phomut phoman namar ba ulala ban kamai bat yonong biang sashi spa $1,000 ula be pen klo yo ta ubriu hakaba ula chi nangkong ban transfer yaka company bat ula ai yakaka hakalinda hadien ba ulayo pediang ya kapisa udrat ula kren ben da kaching sngo khlo ngam sngula ban ngej ba phi kwa ban thiet biang ya ka company ka bom ler
ngakermen baka plaza jong pi kan satron haka business nang ta ulalek no bat kibriu jong ula plan ban wad ya kacaka ban ya bam sengobha bat ban penlot ya kata kapisa keba uyo extra shi spa san $1 hadin ba kita kibriu kila yalen kalinda kala kali pi plan ban le kumno pat menta ya kani ke company ngan ai biang haka switi sengobha se ban draft ya ke kontrak ngan lek don kam shwa sapentip ru ya ubriu ubadai pej ya kedukan ke pedang lain bat sapentip syaki bangin sewan chengo shibit janmit lani lashai hadin kata ulami no haba ujak ulapoi ha parking lot uyoi ya udren bat kibriu jong ki ba shong daga sports car kita kibriu kila plan banle sengubha bat banle chika party ujak ulong haladi pi persyang ban pet om dei ban kloi hadu kan ni om tang kata ujak ula plan ban yo biang ya kapisa $100 hakaba ula da ban transfer sha udren kumjuru ula plan ban yo biang ya kapisa jong ka switi ula pli ya ka jingkhang jong ka kali bat ula start ya ka engine ujak ula raklang ya ka purpose spree ulong ubalapan kre harangkat kita kijing hikai kiba ula yo na kijing practice boxing la ka tu kini por kamlong ka bae na ka benta jong ba unla ban penliam ya kita kibriu nalor kataru ukwa ban pentebet yaladi umla ban shushania tang hi mei jong na ka benta ba in yarab unomla ban ya chaprang lada ushushania bet tang hai mei jong henry ujak ula sngo kendet habau uyoi ya ka kan thei ka bawan ya chejan jong ka dei biang ka queen mela kadi ka briu kala chitang kli iman hatu kadang mut ban persyang ban thiet biang ya ka plaza ujak ula khang pen kloi ya ki jingkhang kadba ka queen kawan ya chejan jong ngam di ya kani ka plaza hadu kan usien phi kwa yanga bangan ong ya phi ujak ula pen kloi ban budin ya udren bat ya ki briu jong namar kani ka daw don por ban ya kren bat ka ya kani ka story in beteng biang la shai kasngi wanom klan ban like ban share ban comment satya sok perlok baro khublai shibun ngin sai shem biang pat la shai kasngi